Sakane ka way pat ka jingkeli ka ba bun ki bakwa bantip ba la ne em ban pun khun hashwa ban poi jing poi hadien balah dap kha khun bat ka ansar hang ne kadai ha oi bun na phi ki bum ju os ngeu phis ngeu phla ba kumno ban pun khun tang ban poi binai ru pampat poi ban ngeu thu yigane ngeu bha pe yigane video hadu bakut bat ngin pe ru kumno kajia kata ka jingpun khun hashwa ban poi binai tongin ni pe yigane ga jingdro khnang bangin sneu thu bha khamshai ba kumno kane ka process ka trekam ha kane ka circle ngin ro lane tho yaki arpheu pratli kisni kabaka jingpoi banai ka process ha ka ba lada phimdan kino jing thot ha ka met ka long normal arpheu prasni kata ka ba man laga arpheu prasni phindan ka we ka jingpoi banai bat lada phi dei ki bala ju pe yaki video ki bangila upload shwa phinyo iba ha kasngi ka ba khat saw hu overi uju pumi ye upeleng bat ki kharu ka evolution day na kane ka evolution day pan kan simpor kumba khat saw sngi hadu kasngi ban poi jingpoi te mentapan ngin pe pat ba kumno pat phipun hashwa ban poi jingpoi hadien baladap kha khun shu ai example na ba ha ujanori phi kha khun bat shu ong na ba ha ka arpheu santering jong menta ubanai jun phin phi de ban poi jingpoi bat shim na ba menta kasngi shipeu tarik kade ka evolution de jong phi lane kasngi ka ba u overi upami peleng te ka ba mut ba lada phi shongkha ha kane ka sngi ka ba khat saw phila ban pun khun namar ba ya une upeleng la pemi lepa ha ka sngi ka ba khat saw ti ha ba kunta ha ba la pemi ye upeleng ha ka sngi ka ba khat saw kandang simpor pat kumba khat saw sngi ban poi banai ladangi khen nadu kane ka sngi ka ba ka ori ka pemi ye ne u peleng ti ka ba mut ban shuang kulum na ba unei upeleng ula pemi lupa phi shong khan na hang ta por phi pun khun na te lap na kapun khun hashwa ban poi banai kumne ken ka sajia kata ka jingpun khun hashwa ban poi banai hadien ba ladap kha khun ngangai menta phila tip bat phila snu thu ba kumno kajia khubule shibun